Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ghadc kajing yo ajing tip nagilanot bat kajing ujor FIR kabala mudui da uskatri ka Ghadc tura ha ka nyotrik ubnai jamang araja apunrio ki Pulit ka West Garo Hills kilala banlap bat ithu ikidkhot jong ka kanhon le Thok ka bapenon kam de ki work order ki ba Thok bat ki kot kisla ki bala shuthok ki bala kam bala Pynmih da ka Ghadc tura ha ka khatwai trik ubnai jaleu araja apunrio kumba khatwai baji min mit kat kum kajing yo jing tip na ki khubor la tip ba katu kat ni ki nong Suba ki bada sha keno ba kila syukur ki nong penbiang mar na kelengkari ki lawan shatura da kajing thmu ban syukur ya we unong khai na Gujarat da ka ba ai jingiro bakin penbet ya ka work order na ka benta ban pen poi mar bat kila ya kendo ha Ghadc Hadian belayo ya kene ke jingtip ka kanhon Pulit ka balaya lam do additional superintendent of police ka West Garo Hills tura kala lech Ghadc Assam ha ka khat artrik ubnai jilio arhaja apunrio ban pentikna ya ke jingyo jingtip ha kene ke jing thwet la yo ban batno ya ki hinriu ngut kinong Suba na Greenwood Hotel Ghadc ki bakan thop yo Narendra Singh saupunriu snam ka karta na pathar ko wari Kamrup Ghadc Assam Udip Hazarika Sanphulai Snem Kakarta Nazu Narangi Road Gitan Nagar Ghadc Assam U Kokkal Dutta Sanpupra Snem Kakarta na AK Pat Boan Gaun Assam U Taposh Mukherjee Sabusan Snem Kakarta na Sainik Colony Faridabad Haryana U Mridup Paban Gogoi Saupau Snem Kakarta na Borpu Kankhat Golaghat Assam bat u Rituraj Khaudinya Sanpos Nam Kakarta na Kolabari Tezpur Sodnitpur District Assam ya kane layo kem da kanhon Pulit kablayalam da UCI Usardar bat u OC Katura Police Station West Garo Hills District USP ka West Garo Hills District u Abraham T Sangma IPS ulapan syai baha kapor jong kajing tokit layo kurup na kinong Suba ya ka way ka work order Thok kabala kam bala Pynmih da ka office jong ka Garo Hills Autonomous District Council tura ringkat bat ki way pat ki kot kisla ki bay day bat ki kendon trekam bat ka pisa ka bakot sanpau hajar tingka layo kurup ru ya ka trading license ka Thok kabala kam bala Pynmih da ka Ghadc tura haga kerteng jong sai sari surat Baro kini ki kot kisla bat kitiar layo kurup kat kum kaan bat ha kajing don lang ki sakhi kajing tokit ha ka basdang kapan pau bakini ki Suba kila Thok ya uwe ulanot da ka pisa ka bakot lai lak tengka lalap ru baki dang thmu ban nang syukur syushu da ka badawa 100% ka commission halor ka work order ka balakam ba ka shongdor kumba 100 riu klur tengka layo ban bat kem yaki katba kidang penya ya kani kajing ikut kajing lap iki work order Thok ki license Thok bat ki wei ki kot kisla bala shuthok kapen I bakadon ka kanhon runar kabala penbet baha kabala penan kam de ki kot kisla sarkar ki Thok bat syukor ki patba bat ki jaka khai pateng khnang ban yo jingmen toy de ka pisa bi an habaya dei bat kani la register ko mukadduma hatura police station bat kajing tokit kadang ya chakmat ban lap ye kajing don benta jong ki wei pat ki brio bat ban ithu iki wei pat ki be dei bat kani ka kanhon Thok ki Pulit ka West Garo Hills ki la jing mot ya baro ki nong penbiang mar ki kontraktor ki nong khayi pat ki patba bakin pen shisha bhai ka jinglong shisha jong kanu ko work order kot tender ka license lani kanu da ka baya kran bet bat ka bor ka bala Pynmih ya ka shwa ban siu pisa ne ban rung ha kanu ka jing khayi na kaliang ki Pulit kila karpar ru ye ki patba bakin pentip marro ye ki nu ki jing ai jing terwa ni ki jing dawa ki ba Suba kum ka jing dawa pisa bat ki wei shaka police station ka bajantam ka outpost ka bid house lani shaka police control room tura lingba kini ki number phone pra lai hinyo saw ar lai not san lai lani hinyo not san lai not san iwei not lani khandai not pra khandai iwei khandai not real saw